出国那个 slam 中农山戏嘛。Hak ni kasingi ngaku mugoi na pelagi amali masulong khuslai khamtam ka julong ka juman hani po university ko mangipet ya kisan sinam kidusam ko balik no apo ka jing dalam jong VC barim Profesor Sivastava di hapdeng ka jing penpau jong ki ngamut ki student jong ani ka university lam berkat ki faculty ki por balik educational program na kapor na namar kobun ki irregularities kita kijing bang pun kijing toko harkom trekam ki buat ketika khlemat ben pauru kijing benyau ha kijing le maina jong ka sarkar India ha ka bangikum ki dokhat jong ka jelah Meghalaya barkum ki try muluk alor kijing dawai bubun ha badi ILP ha badi boundary issue ha badi ha kernit ke bapra keban perung dia kata ketin lajong kum gawe ke official language adu bentang ngidak sa teh bat kai ga bang ngidang ngilong benyau ru kolong ba ha gajing thung yau ni visi batmai UPS Shukla ubaga central government la thung ha ga dien banglaya community ba kumno kinwan kita ki professor ki bobet ki baladon kata ka renyeng garenyot ki baladon kata ka jinang gajing start qualification kami madam professor di sungo Henry kam sem lawan ban urlong bat mata kasing lawan mani kendu yau PS Shukla kumu new VC layo ya ka appointment na ka sarkar preng ban penken mau yu ba ngikwa ngimkwa syu ba kindon nginang i ki kurum karam namar yani university ka bangipet kadai gawai kadai ka jingkerku ki state hoi wala dangi community kita ka own state university ne wala dangi part semla yo la ban yo nrai kani ka North Eastern University ka bakan thup ang kiwi kadai ban pet kana ba ka jio nong kadai yangi kum kita di try muluk haboro kiliang bang lawan banyak kadang badu bani kenduk markmat man persngo yu bang idong kamru nam ta ban yo ki ban assess ki ban yarap yu nama suthu yang ni ka jeng e ka ba kumno ban penbek ani sakmat da ka ban yo itaki professor kiban sim ya ka pos provisi kibrio kibala bandon kita ka jingshania bar kham tamru kibala ban yarap yu khna mangin la ban i bakani university kan kiyo bakanya chapram haki por bersin lawan ini kerben hiru baka jing keren kumba tolong hi mutunat wai ke jing kerben baunya trelang rekat bagi community hiru namar ba ngikwa university bagi khun sama ki jongi ki bami nang ka university kinlong kita ki atiar kiba no senyang syaga jelah bersyaga setiat di borok kui tani kentiat kulis pun